Kaseng hito umden circle menta kasngi kilapan abda kiding ba hasurok nongpo umden ban khanglat ikipat ba ban lek ban wan na ute usurok menta kasngi kum kajing kersyanya kalongkmi kabarang don hapadeng kajing sya thangan hanong ba shalong banda wana ka sarkar badai ban siang rongno ya ute usurok nakaliang kaseng kakhangru ikipat ba balek bawan khamtam ki kali kamai bat palait tang iki khena puli kinong hikai bat ki kali kit nongpang nakaliang usam la Marius Malai kum upresiden kaseng hito umden circle ula ong bakum kaseng kakwa bikipat ba kin snok tilang hakajing shatngan jong kokong bindas im namar kajing sertok kipat ba kalalong shibapalat hakaliang usurok bat syam jing e shikat day hakalet kawan hakate kaju kasngi nakaliang kipat ba kilalum ru da kajing yalang hamadan umden bat dry ban kiu menta kasngi shanong ba shalong ban ai kajing kersyani kokong bindas im Daga step aga jingi don lang hi jong bro ki NGO nak liang jong ka dong ka than ka jingi nang ne kam tam na po dong than jingi na po umdel area jingi nang ne aga jingi don lang jong ki NGOs ki baper ki association ki baper bat ki ru shumat ki ru paj ba bat ki association ki baper ngim da kasngi kum ba phile I ngla edon hang ne po surok ang ne khli yo molong na ka banta ban up nam ta kini kali namar kumbang la pernah ki news ki paladap nam ta kini ka jing strike ka root strike ka jing pakhang no surok na ka kini kali ki balai ki bawan khamtam ya gitu ki kali kamai ki commercial vehicles te ngikwa hi bikin ya snok tilang ngikwa hi bikin ya ai gakti kamon gakti kadiang ka jengki bikin ya rap bikin ya kendrong lem ya kata kecing kecing kia kecing son ke bangimat naune usurok khamtam ru kalong sibenta kumban kersan ya ikong bendas im bula song sat thangan hang te po sekretariat hang te na kamta ban ai kecing kersan na kamta kecing I kene kecing khang surok jungi hi kumbang la pernah ki news ki bala adep kane ar pasau kanta ngila sedang nadu mene men step ndru beje bat kan kot la sai kata kadi ka singi ar hadu ndru beje la sai men step kene kecing pakhang surok ka jungi hi khamtam ngithau bet hi nang mata kini ki kali kamai ki kali ki commercial vehicles ba kimbit ban kamai mata kasngi kumbang la ong ba kin haban ai kata ka jing kersan lan kata ka jing sport ka jungi nang mata ka jungi ba pen I ya kata ka jing telilang ka jungi kan khamtam kini ki badai ki ba ki commercial vehicles ki badai na ki dong ki thang ki jungi bat khamtam hoi kamdon ka jing kta nang mata ki nonglei ki nongwan khamtam ki khna school ki nong hikai ki nong pang kamdon ka jing kta ki kila ban lei kila ban wan namar ngimdon ka hok ban khang yau pajba khamtam yau nong pang nong stom kibli sim dawai ki khna school ki nong kai ndai nang mata kini ki nong trei kam sarkar ki office sarkar ki hap ban ai kata ka ketiga dang ka ketiga mon ka juki ba kin hap ban ya support lang nang mata kane ka program ka jingim nakasi bar khamtam nang mata kane ka road strike ka jingim nakasi